Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Khubleye phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi. Rai ki khynnah jong ka EFLU English and Foreign Language University ha Hyderabad kasngi ublei ban yakhi de ka jing shah thngan babam pat tip ti kana lanu kan kun na kabenta ka jing shah thombor jong ki arngut ki khynnah jong ka te ka university. Ki bala laj im na kate ka jing shah thombor la yathu ba kate ka jing jia kala jia ha campus jong kate ka university ha ka khat pratrik urisau shu la yathu ru nyongut ki khynnah kan Sdang ban shah thngan hadu ba ki pulet kenyo ban kem ye ki runar la yathu ru babun ki khynnah ki kershan ye ki ha ka ba ki le wan ban shong ban shah thngan lang ki khynnah jong kate ka university ki la dawa ba ki pulet kidai ban kem ya kita ki runar ki badan kti ha ka jing thombor ya kita ki arngut ki khynnah jong kate ka university unong mi khmat jong ki khynnah jong kate ka university ong kinong penya jong kate ka university kemdai bandan ringkat ha kate ka jing yakhi khamtam ki tu ki ba pin I ba kimla ban shim ka jing ket khli ya kate ka jing ja shu ulo ong ba vice chancellor udai ban mi no na ka kam namar ba umla ban ai ya ka jing shong shngan jong ki khynnah Shu la yathu ru ba unong mi khmat jong ki khynnah opha ye ki khynnah ba kinum shong class ha kasngi ning kong bat ba kinya wan ban yakhi bat ula ban biang ba ka jingdawa jong ki khynnah ka de ban yo no shi sindon bat kidai ban pyrshah bat pentikna ye ka jingdawa jong ki da ka ba pha da ka shithi